Halor ke jinglap ke HYC ki tin sabyeng ki bala sam ki blok baper kimri satia ki bala long kat kum ka jing ptha na director ka housing ka long 0.1 mm hendre ka e bal po ki blok pat ka per kum balap tha halor kani nakaliang ka seng HYC ha ka jinglam khmat ubaro ku par sindrem ubade u president menhin ka singi ka arsan tri ujiliu kala lej benbu da ka jing ujor sya ka meghalaya lokayukta persya ya ka directorate jongka tenat housing jongka sorkar jela nakaliang presiden ubaroy ku parsindram ulapan paus gilat patai kubor pakaseng kala dawa ban perlong yi tokit ban tung daw nunu officer bat habat tokit udai ban khot lang yi kaseng ban lab yi shisha ban kumjuru kaseng kala dawa badai ban pensidom yi briu ki belodon kdi ban penserwa kai yi kepisa ki pajba ngilat ko ya kajing ko ka office jong chief minister jong deputy CM berkunjung jong minister in charge jong housing department alor kajing lap ka jong yi ba kadon ka aka by day ba kani kajing sami kini tin sob yen namar ka kum kajing lit page ka jong yi haki block ki ba fair ba ka kum kajing yo jing ujor ka jong yi la ong ba kitin ba kajing sha ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki ba long kajing urban jong ka kadai 45 mm aka ki ba poi pat ko block kidai ki batang 25 atau 28 mm kehadian mengilap ha yang kani kajing ko nilabu ka wi kajing dawa bakata kalong baka sorkar kadai ben pelong ya kajing tokit bat badai ben tung yu nunu officer ba ladau tokit udai ben khot lang yang ngiru bangin let cajaka ban pet lane ban lap ya kajing sisa mereka kum ka statement ka bang yoi ka bau minister in charge of housing menin ka singi Ukraine uong ba nakaliang jo ka department hakawai kaliang uong ba latung ya ka departmental inquiry ya ka ba on kli daw joint secretary lane da ka joint secretary dah ka ju ka poru ladap ai lupa kata ka karai ba kamdon ei ka jingle bakla lane ka jing pendon kam bakla yo ba namar minister menen por bo ai ka statement uong bakitin ki bapoy ki block ki degitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing lane ka department ka pa kaumot ba kani ka jingtung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka tang ban pendap rukom tingim ngim sngohon ya kani ka jingle jong ka sorkar lembaga housing department kum ta menta ka singi dilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Lokayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lani ka section ba arpo jong ka Meghalaya Lokayukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing namar kum bakalonghi ka office ka bapenmi ya ka tender haka khatway trick jong ubenai rempang jong snam arja arpuar kadai ka office jong ka director of housing kaumot bakanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jong kaseng nga kum president ngami kumutaw complainant lani unong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor ka badai ka director jong housing tementa ka singi ngilawan banbu ya ka complain ka jongi harangkat kikot kisla kibang nila ailang hakani ka complain ka jongi ka bang nila yo bonwan bu ka office jong secretary jong ka Lokayukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi ka baningkong kalong naka Lokayukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka Lokayukta kat kumkaan jong snam aja khataw ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi dia kata ka dijing dawa ka baningkong bat kabaar la dalap bat hakaju ka por kabaar kalong bakini kiten bero khat bala poy kini blocks ki badon menta kum ka shela CNRD block ka jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka bala poy kiten yang menta kum kini bero khat ki ban wanra lut lane ban pen pilot sya khnang bakinom sam sikipat ba pumangalaong itu kisi kajing sami kini kiten hakajaka bakan long kajing yarap ya kinong song kan long penban kajing tim namar batang syuhab upria tang syujur kalier hap tong umau berit kini kiten kilapay nilai i kajing kren jong we ni kinoelam jong ki kawe ni ki blok bong ba kiten ki basam kamtam e niutin basana ni snem ki bala snem badang syu dam ki ong kinong yo kini kiten kilawan ut hapo blok namar bakide kiten ki bomba tengi na kaliang jong kaseng gidawa ya ka Meghalaya Lokayukta po kajing alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab thap bakin shim ya kani kam bakin investigate lani kin token bat kidi ban pensitom ya ki brieu ki badon benta la kalong bakadon kajing penserwa ka ya ka pisa jong pat ba dei ban pensitom kita namar la da page ya ka notice inviting tender jong snam ajar puar
ka value jong atu ka tender notice ka de arpo kurur tingkang hakaba on penpoi gini giten habaro kisian RD blocks ki budan ni ka jela ka jong ni teka arpo kurur tingkang kam de ka pisa ka berit hoi na kata le si ka ni ka jingwanra jong gini giten jaka banyo banwanra de ki sauksan lawanra de ki arpsan le si ka don ka jing pendon kambak lah hang ni yang tai da manu ya kan ni pisa ba yang ni pisa jong pat ba teknang ban lap ka jing sisa niwan ban bu ya kan ni ka komplain akmat jong ka lukai ta bat nikme lenti ba ka lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka de ban toket bat ban pensitom ban file ki sikitu ki public servant ki boang ki nong tre sorkar nama ka director jong housing ka de nong tre sorkar jong ka sorkar ki de ban pensitom kat kum tok an bat ngikmi lenti balang ba kani ka jingwan ra ka jong i ka lokai ta kan simkya bat kan le ka badan kam te kata ka de jingwan jong imta si apa office jong ka lokai ta Sab sanem em dah kedia.